khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MP jong ka Rajya Sabha na ka jylla Meghalaya, u Dr. W R Kharlukhi, u la ong ba ka sorkar kmie kan hap ban tuklar hi da lade ïa ka jingïakajia pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam, lada kine ki artylli ki jylla kim lah ban poi sha ka jingïasngewthuh jingmut ha ka jingïapynbeit ïa u pud u sam ha ka wat kaba ar. Ïa kane ka jingsngew, u Dr. Kharlukhi u la pynpaw ha ka jingïalang paidbah ba la pynlong da ka Labang Nongphyllut People Council, kynthup ruh u MDC jong ka Barato Mukroh u Bah Aiborlang Shadap, bad ka Hynñiewtrep Border Disputes Redressal Forum, kaba la long ha ka shnong Barato ha ka Sngi Balang ka 14 tarik u Nailur 2022. Ha kane ka jingïalang la ïashim bynta lang ruh da ka Jaintia Students Union, ka Synjuk ki Rangbah Shnong Border Area Raid Nongtung, ka Labang Nongphyllut, Pangam Raliang Area Committee, ki waheh shnong jong ki shnong bapher bapher ka thaiñ Block 1, u Ma Gilbert Sten, ka Kong Fidelia Toi, kaba dei ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women, u Professor Dr. H Lamin, ki MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, kiba kynthup ïa u Bah Bahun Dkhar, u Bah Robinus Syngkon, u Bah Dawan Lyngdoh bad u Bah Bajop Pyngrope, u MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ki woh, ki ïong phi, ki ïong nga, ki namta kita ki thaw. Te i, ha ka jingsah kynswet sah rangli da ki phaw phaw snem. La jan da ki hynriew hynñiew phaw snem ki wa hap i chapoh kata ka thaiñ u nongwei, wat la man i ha ka ri la jong chapoh Assam. Ngam sngewthuh ite ka klam ka ong. Te em ha kam wa maya u tai na jrong. Ïoh i ïa tip miet ha i por wa tban, i por wa lyngkot ïa u ni u MDC wa maya ïa i u MDC ïa nga Mukroh Barato Constituency, wa man kam u bei u pa, lane kam u te u chabi nongwai luti ïa phi ïa nga ïa kata ka thaw ïong ka Block 1, Block 2, u ïa tip miet i haduh kite ki tre, haduh kite ki thied, chani chapoh Meghalaya, kam cha ki Chief Minister u em burom, cha ki Minister u pher u pher, wa em thiah sngi, thiah sniaw, wa ïa kit, wa ïa bah, wa ïa luti, ïa syngkien, ïa phi ïa nga, u pynsniaw ïa kata ka jingchitom, jingjynjar ïong i. Te um ïoh u su ka liang ïa u, ha ka jingchah chitom, ka wa um ïa dei tang matai. Te i man lai por. Ha kini shi snem ar snem ka jingïatip ïong i wa u ni u ma MDC. Luti i ne ba i em nang chapoh, em kita shi chnong ar chnong, chnong Karbi. Ki wa ju pyndik lada em kano kano ka meeting lane kano kano ka jingïalang ko kwah ïa pyntip miet cha kita paradoh parasnam ki ïong i. Te da ka jingkyrkhu da ka jingïarap ïong Blai, i lait ite te ïoh ïa poi kamni. Te i waroh hapoh ka Labang Nongphyllut hi, te Pangam Raliang, i ko chong chitai, mat i ka ka jingeh ko khro ko ïa dei matai. Te kwah naduh mynsiem, naduh dohnud. La kam i khyndaw lyphuh, wa ïa luti u hap um slap. Ka jingïam mynsiem, ka jingkjut jong i ki jait Pnar ko chong cha katai ka thaw. Te lada matai ïa te i jingchah chitom lane jingïap ïong ki bru ki ïong i kini ki snem ha kini ki por dep. Da sniaw sarum u pait ha khmat, u pynïu ha khmat ïong kini ki waheh. Wa toh um ïew ïa khun, wa mih kata ka um jer lane um khmat ko wa em ko da chem du ïoh i mat. Te kata kam te kwah ar pynsniaw, ne ba de pynsniaw hi, dei wa ïa, dei wa lam, ïong u ni u MDC, u maya ïong i, haduh ki CM ki staff ïong ka District Council, liwan ïuh kjat ki chakta ka thaw, ïong i ki Labang Nongphyllut, ha la Marang. Da sniaw lut ki, da tip lut ki, da pynsniaw ïa ki. Te kata kam te kwah u klam jrong. Na kwah u ïoh sniaw da kini ki waheh. I poi hini ïa lum ïa lang hini tang kyrpad ïa u ni u sar MP ïong ka Rajya Sabha. wa u sngewbha ïa kyrchan wa i sar, ïa klam ïa sait na bynta yong i ha khmat ka bei sorkar, wa ïoh wanrah biang ïa itai thaw yong i cha kini ki paradoh parasnam, cha ka ri yong utei u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ini por naduh ïalam yong kini ki waheh, ym ye u len ïa ka jingïaleh ka jingïakhun yong ki, kam ka Kong Fidelia, kam u ma M M Thaiang, te ryngkat wa ki partner ki colleagues ki yong ki, ki ïaleh chitom u ïakhun namta katai ka elaka lane u Dolloi yong i. Te sa iwi la sar pynkynmaw ha khmat yong phi wa i ki la bang nang pynlut, em i leleng doh pait. Ka la Nangjrong, ka payu waheh yong i, ka elaka Nangjrong, ka elaka Nangphyllut, ka elaka Labang, em uwi u Dolloi ship. Te haduh mynta la sar, dei wa wiar uta Dolloi kam u nongksoh ïa ka niam ka rukom ha kata ka niam tre. To naduh pynhap ki i shapoh kata ka Assam sha kata ka ri nongwei, da duh i ïa uta u nongpait nongïew yong i kam u Dolloi. Te hani por bu ha khmat yong phi sar, lym em ka jingthoh jingtar yong i leh, u kyrpad ïa phi wa pynim biang phi leh ïa uta u Dolloi yong i ki Labang Nangphyllut, Pangam Raliang, wa ïoh i u ïew uta u soh ka jingkyrkhu na ka kti ki yong phi, na kata ka pyrtuit ka nam ha kawa wan leh ïew phi ïa i shini shi thaw. Te ryngkat wa kini ki MDC wa na ki ïa ki 10,000 population yong i ki bru Pnar shitai. Te kata kamte kyrpad ïa phi sar wa sngewbha pynim. Lada em kata shi chnong ar chnong, kita ki chnong Karbi wa em ha khap ïa yong i ki Pnar wa pynsoh sha Meghalaya wa shapoh Assam, em ki ha pyrdi yong i leh. Ym hoi u ñiaw tang phi kita, te pait ïa i kiwa bun wa lang, kiwa bun ki chnong, kiwa bun kita ka population, te sngewbha ïarap. Ym hoi kheiñ phi kam u pynhap ka sorkar Assam ïa i shapoh Assam, phi ki man bei man pa ïa ka Meghalaya leh sngewbha ham boi u jom khmat na bynta yong ki, ym boi u pyrkhat na bynta yong i, te wanrah i. Dei te kan tin khajiak. Khublei chibun. To ong duh ka seng bhalang na poh Jaintia. Naduh na Ri Bhoi Khasi neitai, naduh neitai na West Khasi Hills, naduh neini na Khasi Hills, waroh hi na Jaintia Hills, waroh. Ïa em kti lang ha ko pynbiang ka bam. Pynbiang da ki trok ki thad ki nep hi. Pynbiang ka dai, pynbiang biskit. Da ki trok pynpoi 6,000. Ju pyrkhat ka ïa nga, ong hai tu i por dei bor Blai. Pynheh u Blai u mynsiem ki lok. Ha ko ye wanrah katu ka bam ka dih phi. Ko u R G Lyngdoh hai tu i por. Dang man u Home Minister ïong ka Meghalaya. Ong kong ma duh ka sorkar em ye kat kam u pynbiang phi tu. To duh ka jingkyrkhu lang ïong ka paidbah. Nei te ong ai phi. Pyrkhat o. Mynta i dep i wan sha ki chnong ïong phi. Batai i klam i. Dep nei te mi. Kat kiwa wan. Mut phi da ki bun ki seng bhalang kiwa wan. Na Shillong, na Ri Bhoi, na Jaintia. Kiwa wan ki kwah wa ïa soh lang wa ki, ïa wan lang wa ki shini. Ïa klam ini ka kam ym bien ïa. Ym bien ïa. La sa duh u poi ne ka sngi ko phah u Chief Minister ïa u MP u em burom ïong i. Wa u legally na phi, lane in klam man u do u MP ïong i, ka i ka jingthmu ko wan shini, te bud lang. Kani da ka kam ïong phi. Man ki wasian. Man ki wasian. Neibhah phi chirta kitu ki jan ïung jan sem ki ïa sah phi. Lada man ki kiwa ïong kiwa lieh kiwa so kiwa stem. Ïa sah lang phi. Ïa sah lang phi. I dep i nei ni i da liwan ni. Pyrkhat ba da miat ne ha chwa wow leh phi wan i wan. Man pyrkhat da ka jingtip bru tip Blai. Kam da duwai na da u sdang ïong kani ka jingïalam. U leh i da ka jingtip bru tip Blai. Mhoi u leh i da ka jingchongchit. Nga sngew ban burom ïa i MDC ba nga dei ka dong lyngba ka jingïakynduh kaba lyngkot ka por ha kane dang shen hapoh Shillong. Ngi la kyrpad na ka jingïoh khubor ba, na khubor ba i MP ba don burom jong ngi in sa wan ïuh kjat hangne hapoh shnong Barato. Te ngi kyrpad ïa i MDC ba ngin ïoh ban ïa wan shim bynta lang, ban ïohsngew lang ïa ka sur. Kum ngi na thie napoh ka thaiñ Block 2 ba khot sien, la ngat na ka liang Bhoi. Te ngi kyrpad ïa i MDC ban ai ïa ngi ka lad ban ïoh wan buh lang ïa ka memorandum sha i MP ba don burom jong ngi ban pynsngew ïa ki jingeh ka jong ngi kaba sha thie sha thaiñ Block 2 ruh. Te kumjuh hi nga tharai kam don ka jingïapher ha kaba ïadei bad ka Block 1, Block 2, baroh ar ngi ïa tyngkhuh ka jingeh ha kaba ïasyndah lang bad kane ka Karbi Anglong. Te kumba ngi ïohi ba kane ka sorkar kaba mynta ka la don ka jingshim ba kan pynbeit noh ïa kane ka second phase. Te ngi dap da ka jingkyrmen ba ha kawei ka sngi ka sorkar hi kan lah biang ban wanrah ïa kita ki thaiñ ki jong ngi shapoh Ri Bhoi District. Khyndiat ka history halor ki jingeh ha kaba ïadei bad sha kata ka thaiñ Block 2. Ngi ha Block 2 ïa kaei kaba ngi dawa haduh mynta mynne, ka Block 2 hi ka dei kaba ïar, kham heh ka jaka ka Block 2 ban ïa ka Block 1. Hynrei haduh mynta kum ka Synjuk ki Rangbah Shnong na kata ka thaiñ, ngi dawa haduh mynta mynne tang ïa i shi katto katne i jaka iba dei jong ka Raid Nongtung kaba dang khmih hapoh u Syiem Khairim. Ngi don kawei ka raid kaba dang hap hapoh u Khairim Syiemship. Te haduh mynta mynne sha ka sorkar jong ngi ngi dawa ïa ita i bynta jong ka Raid Nongtung ba kan hap full noh biang sa shisien shapoh Ri Bhoi District. Ki jingeh kumba phi kynduh shapoh Block 2, o shapoh Block 1, ngi ruh sha thie kajuh ka jingktah na liang jong ka KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council, haduh mynta mynne ki lum tax ïa ngi ïa ki mar rep kum u synsar, kum ki sying haba ngi wan die sha kine ki jaka hapoh Bhoirymbong ter ter, ngi shah ot tax ha ki gate jong ka KAAC. Kumjuh ruh na ka por sha ka por kumba ïa phi ïa tyngkhuh sha Block 1, ngi sha thie ruh ki don ki shnong kiba jia ha u snem 2005 ka la don ka jingthang ïa ki shnong da ki Karbi na thie. Thang ïa kawei ka shnong hapoh Lum Dorbar ha u 2005, haduh mynta mynne ruh kata ka shnong ka dang long ka shnong kaba shu long refugee sha i bynta iba kham shngaiñ. Te na ka liang jong ka sorkar hooid sha thie sha Block 2 ka la don ka jingshim ka jong ka ban ai ïa ki lad jingïarap kiba pher bapher, ngi ïa ïoh ïa ki job card scheme ruh sha thie ka thaiñ. Hynrei ha ka por ba ngi pyntrei na ka por sha ka por, ki Assam Police ki ju wan ban pyndik ïa ka jingtrei job card ki jong ngi. Hooid ngi la ïoh shi katto katne tylli ki shnong kiba ïoh ïa ka SSA school hapoh Block 2 sha thie ka thaiñ jong ngi hapoh Raid Nongtung. Hynrei haduh mynta mynne kum ha shnong Khlieh Umwang kaba jia ha u 2018, ka Assam ka la wan ban pynpra noh ïa kata ka SSA school kaba ngi ïoh lyngba ka Nongpoh. Haduh mynta mynne ngi don tang san tylli ki shnong kiba la ïoh ïa ka SSA school ha thie hapoh Raid Nongtung ka jong ngi kaba don hapoh conflict area. Tang kita kiba dang ïeng haduh mynta mynne. Te ngi kyrmen skhem kat kine ki jingeh ha khmat jong i MP jong ngi, ngi pynpaw lang ba in shim lang ka jingkitkhia na bynta ka jong ngi, kumjuh ruh MDC baroh kiba ïadon lang bad ngi, ba lyngba kane ka jingpynbeit kaba second phase kaba ka sorkar kan sa pynbeit, kan wanrah biang ïa kine ki jaka ki jong ngi kiba ngi long ki trai shnong bad ngi long ki trai jaka. Hangthie ngi dei ki Bhoi Nongtung ba ki khot, ngi hap hapoh ka area jong ka Nongtung bad ngi dei ki trai shnong naduh kulong kuma. Hynrei hangthie ngi la shong khleh ruh bun bha bad kine ki Nepali. Ki Nepali ki dei kiba wan buhai shnong na kiwei ki ar ki shnong, ki la nang roi. Balei ki nang roi, ki nang man la ka sngi ki nang ïa bun ïing ha kata ka thaiñ ka jong ngi? Namar ba ki ïoh ïa ka bor napoh Karbi Anglong Autonomous Council kum kita ki Sarguri Gungbura ban shong ha kata ka thaiñ. Ki ïoh ïa ka bor napoh ka Assam. Dei kata ka nang pynlong ïa ngi ban long ki rit paid suki pa suki. Namar kata ngi kyrpad ruh sha ka sorkar na ka por sha ka por ba kan pynbeit lem noh ïa kata ka thaiñ ka jaka ka jong ngi. Tang ine i kyntien khyndiat lyngkot. Em ki intelligence nitu nitai, sngewbha rah ïa kane ka khubor u klam u Ma Henry, kai u ex minister yong kane ka thaiñ. Bad kai u professor, pro vice chancellor yong ka NEHU, u bru u da pule, u da bam ïa ki rule ïa ki aiñ. Du kane doni. Hai por ba ïoh Hill State i, uwi u professor, u man u anthropologist, u ïania ha khmat ka Indira bad kiwi taban. Ong u ïa ka Meghalaya to e kyrpang phi ïa ka jingïoh hill state yong ka. I daw toh wa kini ki bru ei jait ki shi kynthai. Ha ka ri India waroh kawi bun ku ei jait sha shynrang. Mut em ku sdang ei jait sha shynrang shini. To khana nga bym leh te em ku em bai te. Em rnong. Nga ïoh kurim ha nongbah ki khon nga em wei kur ka sha nga. Ei kri shi ki rui. Te i wa ka juk rukom ei jait i. Ka juk rukom pynhiar pateng i shi ki kynthai. Te shu hoi mynong i u lai shi thaw ym ïatoh. Hoi rnong. Haba ïa klam leh ym ïa tip. Kardom nong ko ti ong i khublei. No ki dam po shi u lai mi te. Tip ri ang he ti pa he. Tik te le tip re. Plang ple le tip re. He? Te hun tip re kam te te di khleh ko um i pniang nong. Terper ko um ka Ka pniang per ka sha jrong ko um ngam ka shapoh. Te to ni thuh buit i, wan i hynnin ne. Ryngkat wa u paralok yong nga man wan Weroi Kharlukhi u bru wa da ngam ïa ka imlang sahlang wa ïur ai ka jaitbru yong i. Haduh ki block wan leh da wan kine hini. Ïoh ïa kreh ïa ka juh ka jingthmu han pa ïa ka jing ei jait ei kynja. Ka jinghiar pateng. Ka riti ka dustur ka leh niam leh rukom. Kini nang man ko ka juh, wa kini ka bei da man kai, ki khon ko mih sharud. Te ini ki khon ha wa khlem ka bei. Ju em i man yong i ju sñiaw bi kumte wa im khon swet ki khon la ka jong ka pyrthai. Ju sñiaw. Te nga appeal ïa phi u em i ka juh ka jingthmu wam toh da ka ïa choh da ka ïa dat ka mong kong phi da lia. Wam toh da ko ïa nia da ko khai da ka thma da ka ding. Hynrei di suk di saiñ ha ka juh ka ri em i. Ka juh ka pisa em i, i khlieh ma thma kan dhi shakhmat, shadien, em man sa kawi don ka dur ki snem ki por. Ka juh ka pisa em. Ïa la ïa wan i, ka ri yong i toh ka ri yong ka democracy, ku synshar ka paidbah, ïoh paidbah, na ka bynta u paidbah. Te nga sñiaw wan ne ka jingïachem yong i hini, wam toh u pun wan i ban, u pun mih i ïa ki issue, wa wan ïa ka election, hynrei wan ïa ka jaitbru yong i, kitai ki bru yong i, ki wa sah ha ka jingeh, da man kai ka masi, ki wa hap ha khap. Hor mynta yong i la da toh sngi brai la u tdeh ïa ki. Hor da? Hor da sah ka masi ha khap, toh ruh ïa hiar ïa pynshnong ïa rai ka. Hap ïa lai lang i. Hap ïa khut lang i. Tang ma toh ruh khut i da ka jingawri awra, hynrei u khut i ki di maya, wa phi toh ki doh ki snam ki ngi, u kdup i ki, u lana i ki, u pait i ki, u sli i ki, u neh ka riti ka dustur ka yong ki, u neh ka leh niam leh rukom ka yong ki, ka ma ju leh ki, u rkhana ki tu ka kongsan yong ki ta ha Nongjrong. U neh ka jinghiar pateng ka ma ju man hi, u neh i ktien i thylliej yong ki. Mem u ïa u rai ïa u pud. Ha ka wa kam ong phi bun sien ki bru yong i. Mo hap ki saja. Shah leh beiñ ha u em cha kawi ka thaw. Te kata pynkhia ka i kam ka sorkar. Te kam te da rai ka sorkar, wa kam jooh leh wat ka sorkar Assam da rai ko, wa to kamon kamon u ïa ha ka wa u ïa rai ïa u pud ïa u sam, ïa u em ka jingshong suk shong saiñ. Te nga du kini donhi, ho da ïoh ïa kini ki memorandum. Kini toh ki nongrim ki wa nga leh u pai ka u MP. Neitan wa u rah ha u Chief Minister, ho ka jak e kwah u correct ne kong wa toh u pha u Chief Minister nga, nga wan toh dei jingïaklam wa u ma Sten heini. Te nga wan kini ki kot ki sla da u rah da u ïaklam wa u Chief Minister. Wa kam jooh leh kat wa ïa lem ïa mynda poi sha Delhi, kam wa u ma Henry ne da u ïathuh ki lad ki buit. Wa kamon neibhah ho ïaklam man hi ka Assam wa ka Meghalaya. Hynrei nga tharai khatduh lada ïa jwat ko rai te katai hi hajrong. Te u pyrchang ïathuh ki buit ki lad ki luti wa u pynïoh ïa ki. Wa kamon ki bru yong i kwah ki wan cha kini ka thaiñ ki yong i u em lang chirup i. Tang wa du kini donhi u ong ïa phi. Nga ha nga ngeit bha. To nga to Kristan. Nga ngeit o u Blai u Abraham, Isak, Jakob to Blai yong nga. Ho ni u Blai u im. Nga ngeit o. U kam u ong David ha ka Salm yong u. Mo lane ha ka tuka, ha ka kitab yong ka Bible ka wa Lada u Blai yong i em chirup i, em kawei la ka bor ko ïa leh pyrshah i. Te nga ong kane ym toh ko lai wow ïaleh thymmai. Kane ym toh ko lai wow ïa pynshit i. Kam ong kito ko heh ko klam naduh nachwa. Kam ong buh pastor ha jingduwai. Nga ong ïa phi ki bru ko em sha kane ka thaiñ yong i. Lada maya skhiat phi kitai ki bru ko em sha katai kawei ka jylla. Mo ki bru yong i ko em sha Block 1, Block 2. Buh ha ka jingduwai ha man ki thlu yung ki thlu sem yong kiwa ngeit ha u Blai wa im wa skhiat. Ngam artatien noh wa daw ïoh ïa wa thmu. Ham him ha ka bor ka yong phi. Mynda lai phi neini ne sha chnong sha thaw yong phi. Buh ha ka jingduwai katwa ka sorkar dang ïa pynkhreh ki. Wow ïoh ïa kita ka jingïasngewthuh jingmut, wow ïoh ïa kita ka jingsuk ko ki para doh ki para snam yong i em ki chirup i. Phi mynda lai phi shong ki thaw ki chnong ki thaw ki phi. Duwai kyrpad ha u Blai ïoh ïoh phi ïa ka bor ka burom yong u Blai yong i khang i. La u Blai ym em u chirup i, ym em u ïoh ïarap i phi. Dei kine ki ktien noni. Khublei shibun. U pynkynmaw ïa phi ba ïong utai khynnah khynroo ïing utai batai start ïa kine ki kam yong i. Hynrei nga dei chem bun sien ki paralok Karbi kiwa toh ki khynnah kiwa pule sha kitai ki thaw shapoh ri India. Bun sien da em ka jingïasyllok ka jingïaklam wa man u pud haduh katne. To wa em ka dialogue ha pyrdi ki khynnah khynroo kiwa start, ki nongïalam kiwa start. Wa ïoh phi chong suk chong jngain ha kane ka thaw yong phi wa em phi kate. Hynrei ïa u nang pynskhem chuh chuh ïa ka nongrim ka yong phi. U nang pynskhem chuh chuh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka yong phi. Ïa u pynskhem chuh chuh ïa ka mantre ka yong phi, ïa ka hok ka yong phi. Kawi donhi em kam ka luti, to ka luti ka jingïatylli lang kawi. Kawa ar, to skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ka yong phi. Kate to man wan ki regional committee. Khamtam na ki bru sorkar na arli ki jylla ka yong i ki Assam wa Meghalaya. Da u em ki bru ki wan sop sop sha yung ka yong phi. Da u ong ïa phi, chene, leh u lai state Meghalaya, lai wa i Karbi da u ïoh state i leh, ba da u biang kate ka biang pyndap ïa phi, kate ka jingemkam yong phi ha ka thaw yong phi. Hynrei kam ong u professor dane, u professor Henry Lamin. Kynmaw ka jaitbru yong i, ka jaitbru ka wan wapher, ka jaitbru ka man kyntang. To i chim jait chim kur i na kate ka bei ka yong i, na ka kynthai haduh ka hok ka pateng. Kamte nga ong ïa phi, kane to ka sien ka wan nyngkong, ka sien leh ka wan ka khatduh, kawa i sa ka mynsiem yong i, wa pyrkhat i da mynta ka ri ka jaitbru, ïoh ïa i ha kane ka por da ka lynti kawa jai jai, lynti kawa suk, da ka jingtylli lang waroh. Sngewthuh bha i, um ïa u ong wa te mane tylli duh kitai, kitai labang nang pyrkhat pangam raliang, ïoh ïa kate ka block one, oh, ïa kate ka, ïa wanrah biang ïa kate ka reunification, retransfer ïa ka thaw. Hynrei lym em i chirup u phi, i khamtam ki da em chwa shapoh Meghalaya, man kawa eh. Neibhah ka jingïaklam na ka por sha ka por, wi ki paralok Karbi, khana phi dang tu por, khana phi wi ki meeting. Lai inspect ki shatai shapoh Khanduli, nga phone ki paralok, kiwi tuan ki paralok jaitbru yong i Karbi. Ong ki nga, i leh lai shatai interfere phi. Hynrei katu ka por, wa toh ym pat em kata ka dialogue ka jingïaklam ha pyrdi ki sorkar artylli. Hynrei kane ka lad ka kabu wa ïoh i lang ba artylli ki CM. Ngait skhem i. To ha kane ka por da ïoh u khait, ïoh u soh wa thiang, u soh wa bang. Sa kawi mut ha ka phase one ka em bynta ko u ïaklam ka sorkar da lai arsien hapoh secretariat. Hynrei ym pu em man kawa chong khia, ym ïoh man, ym ïoh ong wa da ïoh ïaklam chibun. Hynrei ngait skhem ha ka phase two kane kawa ar, kawa ka sorkar da ïaklam ko pynphai ka block one, block two. Khana phi ka JSU to ka seng kawa nyngkong duh, kawa lai luti chwa sign ki ka MOU. Bun tylli kine kiwa khih ïa u hapoh surok, ki mih paidbah hadien sign MOU. Wa toh wei leh khana ïa phi, wa chwa dang lai ka sorkar u ïaklam, u pynbeit, u pynbeit u pud u sam. Bun kiwa mih shakhmat, man dep sign ka MOU, chem kiwa hani hatai dang em kawa lait. Hynrei kam ka seng kawa shakri ka jaitbru, kawa pait ïa phi ki khon sang, ki khon swet, ki khon rangli ki yong i. Ngait o ha kawi ka sngi ka jinglai luti i naduh wa sdang haduh kut, da man ka jingjop. Khublei shihajar nguh. Dei lang waroh. Ri Khasi, Ri Jaiñtia, nga ïa pha. Ka ri uba ïeit uba rim uba ja. Ki tymmen mynhyndai la ngam ïohi shuh jingkynmaw ïa ki kan ym duh. Ri. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.